Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kumba arphuai ngut ki brio ki layap bakan topru ki nongwei bawan nabari haga jingja Pluh ding basharkhei haga hotel hadalhi Malviya nagar henagastam kajing Pluh ding kalaja haki por kumba prabaje minstep kabalasdang naka restaurant jong ka flourish stay hotel kabadan sanmala kading kalapuru haga weipat ka hotel kammi ka sa in kabadan marjan ki borsan shar ki lapentep bakidon artali ki engine bat artali ki kaliket ki lapoi hakate ka jaka mador kumjuru bat ki nong pendep ding hadien bakila yo jingtep halor kate ka jingja ya ka daw tenrai jong ka jing Pluh empat la bantep hakidur ki loi iru ya ka wei ka Longkmie ka Rynsied na jrong kate ka yeng tang ban lat yem kani ka hotel ka don hawei ka jaka ha hos rani kabadan kumba arpusan tali ki kamra bat ka don kumba sauphongut ki bawan sa bat wan bam bukan thopru ki breu banabar kari India ki bawan Delhi ban pha sumar longru bahkan ka por baja ka jing Pluh ki bun ki nong wan sa ki dang yo thya ke NDTV ka yathu be ka ni ka hotel la ajing bet da ka sarkar Delhi kum ka jaka sa bat ka jaka bam ru kumju bat la sha ban bu tang hendu tali ki kamra hendai la yo ajing tep bahkan ni ka hotel ka don hado arpusan tali ki kamra Uwe unong shat hak restaurant jong kate ka hotel uriyathu bahaki por kumba prabaji minstep habo pershang ban penme ya ka electric stove kala kemding kensan hadian kane ulalap baka hotel kala kemding lut bat ulami ino shabar hakba ulalaj im halor kane ki jingja bas ngosi umentri rang ba adu kari Narendra Modi ulapin pau baka jingdu no eki mensiem briu kalong bas ngosi hado kata-kata bat ulapin bena ban ai arlak tingka shaki bahyeng jong kini ki bala khlat bat sanpho hajar tingka shaki ba minsaw bat ulap pharu ka khubor sngolam mi ki bala do no eki ba yet bathon jongki kumjuru ula kitbok eki ba minsaw bakin khlanyo Kementri rangba ke Delhi ke Rekha Gupta ke lepen pau ke jing ngosi halor kani ke jingja ke bala shimru eki mensiem briu bat pha khubor sngolam shaki bahyeng ki bala khlatno bat kitbok eki ba minsaw ban khlanyo kalau ongru ba ka sarkar Delhi kadang yai but dia ni kani ke jingja bat ongru ban a jingarap ni gitu ki mensaw bat pentikna baka sarkar Delhi kan ai ke jingkershan shabaro gitu ki bala shakta na kani ke jingja Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya mankasni kalong ke jingstang bathuma ki jingikai bapura katkom kejok ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki kalalong ka jingshisha MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.